Kublai yapi baro kapang kabangan kren hapi menta kalong kamaria kakme jong kabalang balai ni khot ya kamaria thesati balakarku kakme jong kabalang kajing tho bakhu kadon kajubab ya kane kajing keli kata kalong haba ujisu layo I yala kakme bat usenran uba uid ba uyeng hangta kumta ula ong hala kakme hakmi mei une ukhon jongpi nangta ula ong saha uta usenran itu imei jongpi nado kata kapor uta usenran ula pediang yaka kumla kakme Yohanes khat khandai dekod arpenreu hado arpenyo kamaria thesati namar kadei kakme jong ukres unong pen im jongi kumta ni khodru yaka kakme jong kabalang bat ha karukom kabakham karpang kalongru kakme jong kirunge bat kakme jong khun benreu kani ka kerteng kalong kebakit jingbut bha namar kamaria kalako ngu bad yatrei rengkat bad ublei ban pen im ya ukhun benreu kamaria thesati kalong kenuksa jongi kumnu ban long kristan basisha kamaria kalasakri hok kum kasakri ban ple ya kejingkhang jong kejing pen im namar Dei langba jongka ukris ulawan syaka perthei ban wanra kajing penyasuk sasisin yangi bad ublai kajing ong jongka maria hoon ya ublai banetrei rengkat bad u kumta ukris ulala ban wan syangi bad kalaple kalenti yangi barok ban yo ya kajing bom jukun langba Yesus Kristus ya kamaria latibru daga kerteng kakme jong kirungen namar kalawan ra kijing ai hangi kibangen ha Yesus Kristus Catechism of the Catholic Church kanambar kaba khandai spa andre pulai but khandai spa andre popra kirunget jong kabalang kata kamut kibadon habneng ha kading penkhoi bar kibadang don ha kaperthei baro kilong kitkhol jong kamet bamayan jong Yesus Kristus langba jongka gilayo bun kijing ai na ublei u Paulus apostol bakhoi ubatai shai baha bangilong kitkhot met jong Yesus Kristus na kani kadau ya kakme jong Kris ni khon kakme jong kabalang ya kane ladep pen I tikna ha kajat kadeng phna ha bau Jesu ula it ya imei jong u ha Yohanes bakhoi ubala shania bad u apostol bau kane ka pen I ya kadak jong kajing long keme jong kamaria ya baro kibanget hau Jesu kat ba nginang pusan ya ke jinglong jongka kapen I shai ba kamaria kalong ru ka keme jongki khon ben reu namar u Jesu lawan sya kane ka perthei ban pen lai im ya u khon ben reu baro si tuluk ka perthei nginget ba kamaria kadai ka keme ublei ka im ba thamai bat kakme jong kabalang lumen jenchum kan nambar kaba san phun reu puwei bat reu pulai kamaria kaye yailong kum kakme namar ngilong kitkhot jong kabet ukres kaya trei rengkat bat ublei da kaba kakha bat penhe pensan ya ukhu ya Yesus Kristus bat kum kakme jongi kapet na kabenta kajingdon kam jongi
barge sai hau Jesus Christ ban pha sangi ki jangai ai bangi don kam ngyo i ya kane ke jinglong keme jongka kata kalong bada ka jingya sai kamaria hau khun jongka ha ka jingya tho shong kurem hakana kata ka ying kasem kala dap labiang bar kala yo kanam ka burom Yohanes ar khat iwei hadu khatwei kane ka jinglong keme jongka kaya ne hadu menta manne ha ke tu baro ki banget hau Jesus Christ te ko para banget baro tu let chau Jesus leng ba jongka bat kan saya sa na ki jingdon ya ki jingdon kam jongi bat klem atatin u Jesus unsale ya kata kabangi don kam kulai sibun ya phi baro